u nongrwai rap ba pawnam ka pyrthei uba la 52 snem ka rta, uba la jop ruh bunsien ïa ka khusnam Grammy. Uta u dei u Eminem, ha kaba ka kyrteng kaba shisha ka jong u, u dei u Marshall Bruce Mathers III. Une u nongrwai rap ba pawnam ka pyrthei mynta u la kylla long u kpa tymmen lane u kpa ïeit. Namar ka khun kynthei ka jong u, ka Haley J Scott kaba 29 snem ka rta, bad u tnga jong ka u Evan McClintock, ki la pdiang sngewbha ïa u khunlung ba nyngkong jong ki, uba dei ruh u khun shynrang. Bad ki la pynkyrteng ïa u da Elliot Marshall McClintock. Da ka jingkmen ki la sam ruh ha ka Instagram account jong ki shaphang kane. Ka Scott ka la buh ïa ka dur ba nyngkong jong u khun jong ka, uba phong ïa ka riam rong blue, kaba la pynthiah ha ka jingthiah. Ha kane ka dur la ïohi ïa u khun jong ka ha khmat ka jingthoh kaba la thoh Elliot Marshall McClintock, bnai ba lai 14 tarik snem 2025. Ka Scott ka la jer ruh ïa ka kyrteng pdeng jong u khun jong ka ha ka kyrteng u kpa jong ka, uba ngi ngi ïa tip kum u Eminem. Ha ka por ba ka pynpaw lyngba ka puskap, ka Scott ka la rah ïa ka balloon bad ka la pynbna ïa ka jingwan pyrthei jong u khun jong ka. Halor kane, une u nongrwai rap ba pawnam ka pyrthei u la ïathuh ba u sngewkmen ban kylla long u kpa tymmen lane u kpa ïeit. Ha u bnai October ha u snem 2024, u Eminem u la pynmih ka jingrwai kaba ktah bha ïa ka mynsiem na bynta ka jingrwai ka jong u kaba kyrteng ka Temporary, ha kaba la pyni da ki phew tylli ki jingrwai kiba rim ha kaba ïadei na bynta ka khun kynthei ka jong u. Ha kaba kut jong ka video, une u nongrwai rap ba pawnam ka pyrthei u la sngewsarong ba u la sam ïa ki video jong ka khun jong u, kaba la pynpaw ha u ba ka da khmih lynti ïa u khun uba nyngkong jong ka bad u tnga jong ka. La kren pynkut u Eminem.